High Court of Meghalaya kalau betha bagi jing Tohkit halor ke jing yap bampoi mudur jong Shah Hikai kam Pulit na Assam ubadang Shah Hikai ha North Eastern Police Academy NEPA ha omyam Meghalaya daiban pendam haswa ka life way tari ujemmang araja arpusan kani ka red petition ha ka arpoi tari ulber araja arpusan kalami na ka jing yap utei Shah Hikai kam Pulit kabla ja ha ka khandai tari ulber araja arpuar batkat kum na ka way kaliang kala kado baula yap ngam jelop ha ka pung jingi ha ka tei ka academy Hendrai ki bahiyeng jong bala klat no ki bala ujor da ka ejahar ki la kentat ya ka jingkam na ka te ko ka liang ha ka ba ki la ong ba ar pa khundai ngot ki pulit ki don ha ka por ba ja ka jingam jelop bat ya saj ba kam dei ka ba jar khat bat ka bamla hiru ban priang ka petition ka khot ba dei ban don ka jing Tohkit ka babanya ka jing ithu yo bala klat ka jing thau ya ki kendon ka criminal trial ka ba stat unoya saj wa mi khmat ya ki bor pulit lo pentep ha ka yeng ka shari ba ka jing Tohkit kadang ya chakman na ka liang Chief Justice IP Mukherjee ulapan pau ka jing lengo ba wat hadin lai Snem ka jing Tohkit kadang sa teng ka ba ya dapat ban tap charge sheet kumta ka yeng ka shari ka laong balas dang ya ka criminal case bat kanam I ban tuklar ya ki jing ya chakmat ka jing Tohkit Hendrai da ka bapen pau ka jing sngokya ya ka ni ka mukadma ka yeng ka shari ka la hukum ba ka jing Tohkit ka dei ban pendap haswa ka life way tari ujemmang arja arpusan ringkat ka charge sheet ka bala dap hakmat ka trial court ka ban pentelun ya ki kam kat kum ki kendon bat jing sha ki an Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya